Be krat ka Asam ya ki khat prangut ki nong Bangladesh bala sulai rung be an menin kasngi. Menteri rang badu ka jela Asam kata Himanta Biswa Sarma hakasngi ningkong ulap penbena bakat prangut ki nong wan rung be an kilasya be no nasri bhumi hakapur men step bat hak ka jing be no daka Asam kalap penpau ya ka jinglong baklem pendem chongka sorkar jongu halor ka jingwan rung tu kibriu ki banabar kum ka jing peniat bet balale da ukoli ngiru ngidang penkre syachat ban pushback ya kibriu basuan rung bean kum kini kinong wan hertma madan lapen phaibyang menta ka step na sri bumi ka diwali ka dei shisha kapor ka bajob ya ka basniu latho menteri rang badu ka jela Asam usarma haka x akau bapura jongu dakaba pendon kam ya ka jingya nujor jongka kriket ban bata ya ka jinglong tikna bat jinglong rai jongka jing traikam kihe sorkar kila pentikna ba ya kani ka jing khandala penlong daki pulit Asam bat ki sipai border security force BSF harengkat ka jing kersan naki kenhun sentiat jongka than kitei kibreu kibala ithu kumkinong Bangladesh labat shoban mi kasi bat lapha biang yaki syasilyang put lengba kajaka kabaki lawan rungtu katkum gijing tep bak khabnya laong baka jingle kalong kum sibenta jongka jingyaki jongka Asam bomsya persya ya ka jingwan rungtu kabatmu ban yada ya ka jinglong renti jongka kolsor bat ka jingbun breu jongka jela ka jingkren jong menteri yang badu ka jela Asam ka penia solang ya kadak jongka jinglekmen bat ka jing sensar ka baskem ka sorkar jongu kat baka Asam kadang penkre nak minta ka election banwan ka jingpet ngor ka bajur kadang ya piteng haki jaka kaput kiba baper ka jingpen phai biang ya kum kitei kibreu ka peni ya ka jingkut jingmut ba klem artatin jongka jela ban yada ya kiput kisam bat ka jinglong trai jongka jela hi borok kawai